Kahil State People's Democratic Party HSPDP akan nopai sengi jong khat saur terigunai lar arja arpusa kalau wanya kran bad menteri rang ba ka jelau Konrad ke sangma ban Dawa ba ka sarkar kan pentemai no yaki kendon ka Meghalaya State Language arjarsan kata ban pendo ika Ktien associate bad ban bu by official language kata ka Ktien Khasi bad Garo ha Meghalaya. Habakran sikilat pathai kubor ubak pan borin dathyang u General Secretary ulaong. Bakani kan plilat yaki samla wat kam sarkar pedang ban yo yele examen hagak tien bagi snguthu. Tekbanikong kabaidi bagani ka amendment yagani ka associate official language onki Khasi. Mo ek daw mi wala ni. Ka daw walong ba adi mi le smoi ka jingnam. Jonki candidate ki ba apply kam tang national government. Aku juga por juga junam juga nak suksesno juga kami tamski rural areas. Ya kalau babun niki gram dak sebab pergi kenong samdak. Babun pernah juga kami siam tagalong kim don kim deki Khasi. Nata kadau kawan rak ini abadi baka Ktien Catholic communication. Nomor kadau kejing sokharu kolong bikin yo ikakam gejang. Amar kani kejing kani ka associate official language kawan rak tu kejing yaki kena samla jungi banyo kamposan office namar ba kampa de official language mo namar ka daw giwanra ya gani ka ni ai ngili ai gani ka si mata si hakabedi ba gajing ka pa usiam ban amen no gani ka associate official language to ban Pynkylla no official language pi ni ya gani re ngilawani kandu ni u senior postmaster ban tip ia ka jingsha balik ni kolong kumni bagi Khasi jingi kena sama jing kimi okam ka ek bangio ka jingtip kolong ba namar bakam dei ka official language hakababun kini ka recruitment kiyo di kiwei pat ki bamdei Khasi ngala banong kata namar bagi namar dei ka direct recruitment ki pet ani ki mark sheet ba ka marks ya bagi pet ni ka scoring ya kiwei ki pet ni subject ka belong ka official language karena mata jungi pada kipet naka wake subject kapelong ke English subject kemudian nak Khasi language namar nak ta kadau kapelong gibun ki khna jing kimyo ai kam nor ki duna ban score ka mark saka English language di namar ta kadau ngiwan ban kerpa UCM ban amen no ekani ka official language honi yu i karkung ka notification mo ko government kala hanika Meghalaya State Language Act 2005 but juga por Meghalaya Language Act 2008 kam simula don kanu kajing Pynkylla ngani tamu lumala ni kasa kaju hi abide ka language mo ti watla kani ka office jo ngani ka Government of India Ministry of Communication Department of Posts GDS section mo kala penmi yaki office memorandum how arjar arhuai kumjuru ka office memorandum mo arjar hulai kumjuru kani manang mission ngam do kopi hani kede ka kaju ka arajar absa den re kani office member ma pangi study yaki kam don jing affair em kede kaju kam don ni jing affair te den mar ta down bangi sawan su se mong ban Pynkylla me kata khamba haba ki recruit kemudian pet ora Khasi language te henrei usem la pani gidong gijing ani ngatai lada ngi Pynkylla official language ka Khasi Nasi kalau abang ka kurum karang ka de ka administrative convenience. Dan ringi la pan syang yung ila thok ngani ka presentation ani ru pa sa. Akabedi pagani ka nomdon kita ina marka usage kalong asper section 4 and per section 4 on Meghalaya Language State Language Act 2005 berkajuru Meghalaya State Language Act rules 2008 ki section 3 kitong sa parang 2 1 2 3 4 5 usage will be the same. Kabat da kaba klub kata akabedi ba ka administrative convenience ki office ka makin sa IP copy ka habli kini usage ka belum ka usage hani bagi ai ni ka notification ka long ba yagani ka language ka long ba the use of associate official language will not be imposed in any matter kani abshamon ya kani ka long ba ta hapo ki district subdivisional but ki block level kata de usage mi yung kani kumjo ha district subdivisional block level but haki district office di hani usi am em pani kan ora jing namar bale sikila ki wi la ban thor Khasi wi la ban thor Garo ki wi la ban thor Ktien tani ong em sa da lo ta tom long ker pa pi long phin le ka nu nu lenti la
klang ba ngin itu na Ktien Khasi kum ka language kum ka official language klang ba ki samla jungi ha ba ki apply kam ki central office kin long qualified kin yo kam yo jam pham tam ha ba di pa ki grade B grade C na no ka post ko ba ki ban apply mar kum ko long mentahi ka Khasi da ka di Australia kum ka English ki official language te kata di ki ba Khasi jungi ki yo kam ki central office apply pala shai kata ang ka usage ngasai pi mene ka usage kar kum ka ni ka Meghalaya Language Act 2005 2008 ka usage ni ang num kata usage will be the same ka di ka jo tenrai kumo ang pimne direct recruitment in grade C grade 4 number ta ka down grade C grade D number ta ka down long kipet by direct naka max obtained in the max sheet score la ka long po matric la ka long kini ki kadam ki pass ka long direct recruitment te baki compare kata yangi ki pen English ki pe pat number ba hindi ki official language ki pen hindi ti class thu pen hindi ki khabi obon ki be ki jai ka be Khasi jung ki ka English ki numla ni obon ni Khasi ki yo marta ro ki kwa jing ko long ba ken shime Khasi kum official language whereas the usage kanum kata ini Hakawai pat kaliang ke parti kala dawaru ia ke sarkar jela bakan penkloi no ia ke kamban Pynbeit put haka kela ke baar ke badang sa teng hakin riutli ki benta menta ka singi pat ngiwan ban kerpat biang ya gani government ke bangi trelang ru ju port ba ngin simkhya shen no ban ge kren ya gane ka second phase kebadan reutli ki jaka barang ka jia te halor gani ngi sungu yu shi minister ringkat ban ki MLA jungi baru minister jungi ru belum hakau kabinet ba ya kena hi kumpaswa ke MP election lada constitute yaki regional committees but nila shongru kumba kumsha west kasil ngil yo ben shong arsin but ngas ngotenat ya west kasil regional committee kam tam ke district session kidang dep shong tadang ar tayo na kaliang jongu DC jungi lo already yaki jaka bandan ke je kandu berkasa aga public hearing te unishi mr jungi mta kasiru ong ya kani ka benta ka ba ni ka party ngala banra ba government ru take off ya kani ka thong jong ka kalong ba ya telang hadu bangin yo ban poise ka thong ki du tuli ki chaka ulang sa yo ya ka permanent settlement kata ka de ke jingwan jungi ba ni sumu ya ka government ru ba ngin yai sim khya ya ni ka kam kumbang la sta kata ka de ka chingkular jongu chief minister ngidon sa Rutli Hawes Kasil kadang sa ka Langpi sector hari boy kadang don ka Desmoria sector yang ta kadang don ru ka Mautamur kepada Himanung Wak Mendai nang ta po Jainte Hills ka obat gawing ngidon ka block 2 nang ta ka block 1 kita gede bentar kita sah apa ka phase 2 kadai ban settle and the question ban ong gashim port kam dei na marba ni shwa MP election kadon ka jing sa sport na marba MP election ka ya ki na lai tam te na kata ka daw hi ba menta ni sawan kung ka party ru ban pen kan mau ya ka ba kan resume immediately with immediate effect ya kani ka phase 2 but ni sungu yu shi mr ula da ong bahadin ka shwa ka session ka ga de ka adin session ha kini autumn session ni kala don ru ka jing ya pentip lang ba ka ji plenu nerba shi mr ka samba kin ya shapram ya ni bagi gandini kesong di bahap ko kalau pisah ka ada part of segi ka jing thok bagi ko man hap no hapo asam ti kum ngom lam tong ga jes ti kisong kum no halot kene bagi ko do kita kisong ken hap no hapo asam bin mo ka kawere bat kitu kisong ki bakwa ban hap hapo asam ho kidon po lang pi namang kidon hadu menta san politely mo kat kum kutu ka jing Pynbeit ka sem arjar khat way iki list te ho imla ban len kidon kum kita te na kaliang jungi ngi ai kentu yi ki ba pakum bangile alam kham tami kalang pi imai shopping mo ilong kum local mele la san po santam nia long lang bat Garo Khasi banne te menta kapin mi arsur ho ngi songsi ya kene mo regi kwa hi bandon lem rekat bangi
tang bangi ngai skema ke babun ba kisnong kin yen bat ngi helu bukut na market don mental lightly ki jaka ka bangi le public hearing ayo nong ma kan thi po thili bat ka we ngi le po mosikar te hang turu ki babun hi ki nong kisnong ki ya waranti managari ka meeting ka padang lo po West Khasi district Atau idan lang kinepali itu kin siya kuat benda ki kuat benda. Hongim la balen ba po ka lampi sector ka problem ka bangi ya kren ha ka ne ka regional committee kan ka ba kini ke ne boram ka dei ba don jong ne peli ha pedeng ani tu epi le se ki babon ki ngoi ka ni bangi ka regional committee ngi ya Shillong kum ni ke ba kini dun ki jai ben riu mo la ki dei ki Khasi ki don Khasi mo kini pali ki Garo dei ba ngi kwa pe pindon be bat ngi hang tu te bat ngim don hiru kata kajing thubong MP phim dei Khasi tingin be no MP kum ka ngim don mo de men syo kali don ka tu kajing ya clash bat ki string balang da borom rei bat ki string balang ru ki sum thu ya kadi bala da ngin don da kata kajing perkhat ya kajing don ta u Khasi bom dei Khasi em kana mora shu ya ka problem yang ibat wan ra ya ka ta ka ban ong ka speedy solution ya ka sektor lampi jadi go go Teki kiri kan kinepali yang di ya don ilong intas barabor mar ya don lang hantu song lang hantu wat kiru ki ong tahi ba lada ka Meghalaya ka ai ngi ya ka security mo ban song man long mo sunong man yo ki right ki fundamental rights ong ina ruk maswali ki babon ba ki de pali ki de hi na po ki part and parcel jong West Khasi ki blata ki bun pateng ngiru ya ka tangi ong em ngimdon ke jimut manong ba MP de Khasi te balai mo bandang ki Meghalaya ngimdon ya kata ngilong white ngilong broad ko kompor khat mo ngidon ka hok ngidon ka legal ngidon ka constitutional right ke jongki ke jong piru ngom ta ami ko hi bakan ha po ka ki Khasi jang ta kata ka de ka hang ka ba ngidon tu na du bas dang du menta kan tali ki stong pali kita kan. ni peli ngidon hiu peli ngidon kisnong ngidon ha pedeng kala ke sodong mani kisnong Khasi na adu ketika mosikar likely minta syakmat kin room na po umali langpi syakmat api don adu new television ki baga jinbun pa jungki rum don asu ye ki san hajari Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya